Huwag pati ba nyo kasi yung baroh? Roy try, mentang ngidan hang ni hamadan kor kalang kebadan ha BHOIRYMBONG, bar ngidan roi ke ciseng duai. Bagi khot sngewbha page ke healing festival ke banong khat ar khalai khat sautrik. One badi omar chibun ke jingkerku. Private, ina duai hang ni kapor ke bentang, dak mame private, yang kita baroh. Kabanin kong yang ay ngu yaw blay bang yo ban pelong ya kan ke seng ha kan ka jakamo ya kan ke healing festival namar ba kan ka shnong BHOIRYMBONG jongi ngani tu ifi kadai ka shnong ka ba jot shisha namar ki mensim ko bodor ki babun ki sha temrau ha u drug sakakiat bat ha ki jing auria ki babun jan ba ngim ju pat yo hiru ya ke seng ka ba kum kan ni ha kan ka shnong ke jongi long gi da thrang hadu kata kata ngi da kwa hadu kata kata bangin yo ya ka seng ya lam but ni kemen ba kani Ramadan kala long Ramadan jong ka jing kerku om syuk Ramadan ka jing tim kala long Ramadan jong ka jing penem ngakam kanti kata om syuk Ramadan jong ka jing yam tengi hikum kitrai shnong hang ne long ni susi hadu kata ta ba kani ka shnong ka jungi kala nang jot kat bagi nang mi kisngi hendrai menta bade bangi yo ban pelong ni ka jing seng healing festival ka ni ka jaka kalong ka jing kemen ka bakrau hadu kata ta ngi bat ki babun hi ki mense bakodor nginget bakin wan syakani ka jing seng bat kawai nga ai ngu yo blay ba kini kinong pediak shnong ke jungi ki ong ba kat ki ba pelong je seng kim ju khot yangi kadai tang kan ni ke jing seng ka ba khot yangi sha kan ni ka jing seng ka ba ki pelong bat ki dong ru ngin ya lej mo kata kadai ka ba ni sultanat ba kinong ya lam shnong jungi ki thrang ba kinwan sha ni ke jing seng namar ki ong bang nyimpat ju sha khot menno menoru dai tang menta chi sim lagi sha khot bat ngin lej kadai kata ka ba nga sultanat ka borong ai sha ule Ida sung kumen si shaban yo kum gane ka jishkri ka healing festival mo kebadan syani ka jaka oh cakatan ke jingi impat yo handrei ni aingu yo belai bau belai hi on saya lam ya ta ka benta ba syatan jingi ro syate sya area ding yai mo ni kwa kum gane ka jishkri bengin yo ani ka we ka ba ngasngo tenat ba habang wan syani ka jaka bengin yo syakri kum gane ka listen dawai mo yo ma chibun de ki jingkarku yo ki mat jing dawai ki babun namta ki long ying long sam namta ki brew namta ki ken thei shin rang ki long kemi ki long pa bun sien ma ki jot aka jing em ka jing ki hendai yinget de ka ai ka bangi yinget how try ni dawai de ka jinget ba utrai un pen em kum ba upen em yangi yinget un pen em ru ki babun ki siem haka ni ka shnong jong ka BHOIRYMBONG ran kat bar ki ba wan ji sang ru shaka ni ka jeka Ni khot sngewbha pi shaka healing festival. Kumbangi la duai mo daki senam nagamantakan ika healing festival hadu kan ika sengiru ngidang yai teng ya ka kamat joga jing duai bat ba ngi ngai ru ba uble unle ki kamba deng ba kini ke jingseng ka healing festival akini ki lai tali ki singi ngi skam ba uble ni ban kerku ki men sim ki ba kodor ya ban penem ya ban pelai lu ni ban pin khia ngi kimilen ki ba pinwan sakni ka jing Syakri ba pinyo ma le giding kerku badi ngej kam ba try mi penkia ip kani dega sen ka maneng kong ba yo iban penlong kan nega jingeseng kan nega madan dega jing pelilat ka jing pelilan te jong trai nambagi jing duwai ke jungi nambaga jing krang ba ka jing sliang ka jungi ba nginge ba kan nega dega jing jar khat andre ka dega pelan ka jong trai ban penem ya kan nega shnong kan nega dong ka than kajung ibarok away kani kalong kasni kabasau ka jing pen krek ka jong iya kani ka jing yeseng jong ka healing festival tengi aingu ya utrai wala penla engi ha kani ka step hashwa bangin le ya kano ka kam penle nengkong ngiya da ka jing duai namar ni sautu badai da tang da ka jing duai ka bala penla ya ka ye ka ba mudle ite Ngeweri pi kena samla
babun ba na tang jong pi babun hot ba plus tang ka jing jing pi tang ba hoi ka jing subha partai kamla man ai ya pi ka jing man to henry ka jing kham tam me ka pi man ai pi man sakri you play kamet um sim ju pi nama play lo thau kerpang ya pi ka jing ju pi ba sa hangi ka subha you play min money ya ka tang jong try kan angwa man ai man sim pi ki kun samla kan ale kan ya wallang chani ka jaka mi man money la mi try man sakri you try man khrau kan ni ta ka tang jong play ba lo tam kat no ka jing try kan bang ni bang snok lang ka we bang ni man money kan you try kan ni we pi we pui khna samla kan bana jan sajai kan bina than baroh ka we ka si jan kan nyinget boblay unteran ka pi ba pin poi besuk na jaka mereka jingit ni khot pi sini ke jing shakri bi bani shakri utrai bani mani utrai gam ba tien jong blay ka ong ba hakmi ka ba ka ba tanat ba no bi ki para ki shong lang ka we ka ba sok ken bani nginget ba fi wan man shakri utrai pi shim ban ta bani shakri utrai be nget ka ba ki shakri jong blay ki ban duai pi esen na pi sam la pi du ek ta ka lawe jong pi ring nget ni ha ba fi wan man shakri utrai pi yo men sim ba pi yo bor ban nginget try ku kui pi lang bani ke jing shakri ba om tang ba shuan ni ka jaka ring nget ba pi wan pin ra ru la ta ka jing pen khia pin yo ke jing ku pin yo ke jing pelai pin yo ke jing pen khia pin yo ke jing kerman Iro itry nginda khmi lenti ba firu fin ya don lang bentalang bat ni ha ni gajing seng ka banlong ha ka khat ar khat lai khat sau ngadon hang ni pok madan kurkalang ye ngade bab bahet ka sound ka production bede ka lighting ka sound ka LED te khot ke jing pen kre karang ya seprang nam tak ni ke jiseng healing festival ka banlong ni po BHOIRYMBONG ka madan kurkalang te hot shibon ke jing pen kre kamde syuk beret hang ne po kurkalang ru de ki details ki bon ngi hap tray tik patik kapor ka khiem la sang la sang ka jeseng henre ngi ai ngoi blei ba nginget ba ki baroh kiniat bet ka jilam ti ka jongu bat nganget ba ki ben sim kodor ki bon wan sini ke jeseng kini omat ki jingkerku ngin yo ban itmu ban pendap shibet ya ka setup ngin yo ban sound check la sa dang step de nam ta ki parlok ki badan sini sejan pilak ban ya wan ban join lang ban ni pilak ban wan sngap enjoy ka praise worship bat kumju ya ka jing skri na ki shakri jong tribe so ban tai so ban tu tien jong blai nget kan lo jing ku pi baroh ki bawan beli sibon parlok marthan baroh ji pediang sobha ji kwa ek phoi ban khot kum ki parlok ki parajon ibu patjok mat reng de chiro kaju ci pat mat re tamba nda ci la mat ci snguthu la doi ci tip la oi de ka por mun tai ci kwa ban tip ya phoi ba ci en kong ya sang healing festival hanoi BHOIRYMBONG paralok parthan to haya sngo balang re nong no ta sngo balang re sngo nong wei reng nyawan mat na healing festival hanoi BHOIRYMBONG tawan de namar ka jing pen em ka de ka jing pen em anong ba ini sngo da kumwe da kumar kumut kata kelad sngo long do ya ka ba kan jam sim ka pher ba de ni karpat ci karpat ya poing ki paralok para than baro para west nong no para kten no nyawan la magana ka healing festival pincho mari ko angkerku tip ro ka ye ka kten juble ka bu batai bania bat kada pendap chai ko do not ngaro ku mengamat ngayo sngo menchua ki ong bahikai bakla de mentan dang lamat ya la hoi ngatipat kumno ngadap ngayang mentan noi ni ke dalam lembaga jing IA ke jong blai lembaga jing pandap ke jong blai hangit perlok parthan baro snguthu bai ka tawan ban mat ala hoi sakhi ala hoi sayawan kalong ha ka khatar khalai khatsau tarik ne pomadan kurkalang BHOIRYMBONG sai kendu ak te sngoi kulai sibon ta ko brom jong blai amen ngadon nang ni na po madan kurkalang ban khot so bahaya pi shakarika healing festival ban ya iya pi shakarika jing shakri bang mat ni ka jing kerku makane ka jing shakri sedang kan ade ka khat ar tering khat lai ba khat sau tering bat ba nga khot so bahaya pi ki badan shaka thain pen usla ba kumju shaki thain war baro nga khot so bahaya pi ba pinwan shakarika jaka ba pin yo mat ya ka jing kerku bat swai ka taru nga kwa ban sakhiru ba mene ka singi ki pelong ye ka jing duai namar ngi so thu namar ka don ka bor ka jing duai namar ngi sakhiru mene bangi i shibun kiawan na Shillong na ka wei pat ka jakaru ban wan ban don ka ni ka jeseng jing duai nget mapiru
kiba don na tu ka jaka la ne pidon na kanu ka ba pi shong ayeng la ne ka ba pi don na ka jing tre nganget pine snok tilang ka jing duai ru ya ka bangin duai lang yang kamar kani ka je seng i pelong om de tang mangi su pelong tang mangi su pen i ki brio henry kani ka je seng ka bangin pelong ban job i ki mensim ki ba kordor ki ba ken pasio tra ku mau tra ru wan sa kani ka perthai ba umman ba ko ka mensim ru kan jot no ta ka dau ong ingi ru i be pe be ong khilet cha ka perthai baroh bat yalap ya ka gospel sa sisian pat Ali but one sa kani ka healing festival hapo madan Korkalang ha BHOIRYMBONG